Toga por kalau biang bangin sedang no ekajing syakri kejongi ya oblay kani ka por keba mentah ya keba kum kebalang ya keba ngiyo ban mani ban syakri ban penon burom ya oblay hoi lingba jong kini ki kor ki bor kiba oblay hi uplilat plilenti ya keba nginyo ban syakri lang lingba hoi kani ka YouTube channel jong ka balang ya kaba inyo ban syakri nalai jong ki yeng ki sam ho ban yo sngo ya ka khubor na jing shisha ka ktien ka jong ublai ka khubor ka program ha ka por ka bomenta ka long ba I pelong organize ide I Miss Celine M Nongbri I nongilam jingruai ide I Salvingwell Kharmujai but inyo ya ka special number na I Mr. Jewel R. Kharmudai but kejingkran na Mr. Penshailang Kharkungor the haswa bangin yat syakmat tungin ya pendam ublay ha kejing duai oblay bo kpa ji bahapneng ngawana khamat jongme ban aingo ya me namar bomi mlong ublay ujongi bangilong ki khun ki jongme da kejing sius pa ka dor ba ka snam ka bokodor ka jong jisu ngawana khamat jongme kumbang ngelong ko try kana babha mayu ilot ko try ga donut ka bari ga jimut perkhat ka bajeliu ko try ka bami metip ko kana babha namar meli thu ingana du ka ko ka kami ga jonga ko try abat kumju ko kana babha me itu ingi wei pi wei badan hakani ka por ko try abang idan ban yamani ban syakri ban pendon burom ka kerteng ka ba imbat ka ba khra bor ka jongme try me mayu I ko kra bah me metip lut namar me melong utrai ka benang chejrong ba ka khendau satibian ki om hapo ka khendau bot barok ki beran hapo jengka ba embat ki bom em barok ki long hapo ka bor ka jinglam ka jing pian ba start ka jongme trangi wan khmat jongme ban pendam red yela dia khmat ka khat benang jing snai ka jongme try ha kani ka por ngi doni ka ban mani ban syakri me hoi kum ka balang ko try kana ba bha hoi ha kani ka por ko kra ba ling ba jong kini ki kor ki bor ko try kana ba bha ke ban pen sngo ko try kana ba shiki thliu yang jong ki para bangai ling ba jong kini ki YouTube channel ko kana ba bha try nga kar pat red akmat jong me isne to kor khu to pen kentang ko try ka wei ka benta ko kana ba ka bangin pendam ka wei ka benta ko try kana ba ka bangin nong ishim benta ken pendap ko try to ai ko kra ba bha ba ka jing persyang glong ko jong ki brio ko try hen ka jing penjanai ka dei hina ka khat nang jing isne ka jong me try pendam red yela dia khmat jong me ngim don ai ru em na la dia ko try ki ke barok ki long ki jong me but ki ke barok ki long na kamta ka puram ka jong me nga ai ka buram nga ai ka jingo shama ko try kar khu ye ka program banang sa ka kerteng jisu ngadwai amen nginya beteng ye jing syakri blai ka jongi akan ka por da ka jingrwai ka ba laispa propupra na ka bathamai but sanspa sanpunyo na ka berim ngala ai tilut ngasham sngoba jingkmen bon yo sngo ktien basawa hapo kemensiam layai pendam tangka ktien jing ie ka ktien jing ma mentang apen bena mentang arwai yaro nong pen im kat badang im mentang apen bena mentang arwai yaro nong pen im kat badang im ka jingroi ba laispa prapopra na batmai sanspa sanpunyo na ka berim Jisu ulong jonga akaburom lei ngayoman pa jing pen im layo bat jing sil spa das namba kodo lasanyana mentang apen bna mentang arwai yaro nong pen in kat badang in mentang apen bna mentang arwai yaro nong pen in kat badang in ngala ai ti lo ngashem slow ba jink men ban yo
in basawa apokamen ayai pendam dan các tiên trinh các tiên trinh mang mentang apena mentang arwah ya ronong penin kat padang in mentang apena mentang arwah ya ronong penin kat padang in ngalai tiluk ngasno sukjai bat lunong penin ngam slow puslai mentang ayai am shining ape na shen tang jing ba tang ka jing yi mentang ape na mentang arwai ya ronong pen in kat padang in mentang ape na mentang arwai ya ronong pen in kat padang in. Hangni kapor ngadon ban ai kublei ya i pastor bodon rengkat ki teman pesan bat ki weipat ki para khot jong balang bat ya ki weipi wei ki rong ba balang ki khot jong balang ki bodon halai jong ki yeng ki sam ya kaban ya don bentai kaban mani ban syakri lang ka kerteng ba em jong blei hangni kapor ka pementa na ai kublei ya pilang baro ha ka kerteng ka batiang bat ka bodon botam jong try belong nong penem jing hu Jesus Christ patungin ni sim bentalang ha ki jing syakri ki jongi hala ki jong ki yeng kisam ha ka ni ka por swabangan duai ngan pulie katu kat ni ki bentana ka ktien ka jong ublei ya ka ba ka ban salong ru ka pang ya kabangin saya keren yang saya pelajari mud akan ikapor bomenta ngan pulien akan ika gospel jong u Matthias kelnong ke basau dekat ke ba ningkong terter ikintian ibu ongkom ni anda kumta layalam no ayo jisu da umensim syakari klau ba an penshoy u da usoitan anda ula sya jingit saupo sngi bat saupo miet hadian kata ulat tengan. Ti haba uta unong penshoy, ulawan hau, ula ong. Lada melong ukun ublay, tu hukum ya kini kimau, bakin long kikpu. Henry ulayatu bat ula ong, latho, bom tang da ukpuhi, baun em ubriu. Henry da kiktian barok, bamino na kasintur ublay. Anda kumta usoitan ulayalam ya u, sya kanongba kabakuj. Bat ula bu ya u halor jrong kadong ka temple bat ula ong ha u lada melong ukun ublay tu penno ya ladi na balatho un ai hukum ya ki angel jong u syapang jong mi bat ken ra ya mi hakikti jongki bayo kumnu mejen thot ya laki kijat ha umau u jisu ula ong ha u latho pat men am tenju ya utrai uba ublay jong mi u soitan ulaya lampat ya u sya ulum bajrong bat ula pen i ha u ya ke hima ke perthai baro bat ya ke buram jong kiru bat ula ong ha u kita ki baro ngan sa ai hami lada mendam bat mani yanga anda kumta u jisu ula ong ha u kilenno me u soitan nabala tho men mani ya utrai uba ublay jong mi tang ya u hiru men syakri haba kumta u soitan ula i no ya u hakmi ru ki angel ki awan kilawan bat kila syakri ya u
ngilai sngo na gani jing shisha ka tien ka jong blai dongin pendam ha jing duai go kpa jing yu bahapning long ka bakut ka kerteng ka jong ma kumni pat ko kanat ba bhangi wana khamat jong ma banai ngo yeme na kamda jong ni ka por ko trai ya ka bangi yo ban mani ngi yo ban shakri ngi yo ban pendon burom ka kerteng ka ba imbat ka ba khrabo re ka jong ma trai kanat ba bha ngi don ha ni ka por ko trai kanat ba ban mani me ban shakri me ngi don ha ni ka por ko trai kanat ba ban wat ka khamat ka jong ma ngi don ha ni ka por ko trai kanat ba ban pen khra ban pendon burom ya ka kerteng ka ba imbat ka ba khrabo re ka jong ma họ có try cái nào bảo ha mê balong ublay mê balong nong bu nong thao mê balong try cái met bật cái mình xiêm cái chuyện gì họ có try cái nào bảo mê yo i lut bật mê tip lut có try cái nào bảo ha mê i có cái nào bảo ha na preng jungi ki don có cái nào bảo ha ki bodon có cái nào bảo preng cái gì lenti cái bay kendu cái jing cái jing le dan na preng jungi có cái nào bảo ki yi cái sam có try cái nào bảo ki bay kendu có cái nào cái jing pang cái jing sitom mê có try don happening ki yi cái sam có cái nào bảo ki para benget cái jungi có cái nào bảo ki para mensiam ki bay kendu có cái nào bảo ki jing du no ki bay cái bat thon cái jong ki họ có try cái nào bảo kum cái por có cái nào bảo ha họ có try ngi wat cái khamat cái jong ma ngi khot yam có try cái nào bảo ha bảo mê men wan có cái nào mình pen kendu ngi có cái nào bảo mình pen tingen ni cái dot nuốt cái jungi có cái nào bảo but mình sop mình span có try cái dot nuốt cái pat cái pra có cái nào bảo họ có chi su cái nào bảo don root na pedeng có cái nào bảo ki bay kendu có cái nào bảo cái jing cái jing duk cái jing kerdu có try cái nào bảo namar jong kini cái jing khang dam có try cái nào bảo cái ba kim yo cái jing tray cái jing ta cái ba bit cái ba biang cái ban tray ban kta ban pendap ban besa ban peja cái jong cái yeng cái sam try cái nào bảo me tip kham ba cái jing non kam cái jong ki có try ngakar pat red akhmat jme to pli cái lat cái lenti cái jing is nei na kam ta jong ki có try ba kum ta có try cái nào bảo kin mat có cái nào ba ya ta cái jing pli lat pli lenti cái jong me cái ba mayan bat cái ba phla có try ba kum ta kin yo mat có cái nào cái jing kerku cái jong me bat kum ta kin yo i cái bor bat cái buram cái jong me cái bating chan ya cái jing im cái jong ki try nga wana khmat jong me có cái nào ba hoi kum ka balang có try la slam ngim shim yo shu có cái nào ba hoi ban mani ban shakri lang kum ki prabanget có try cái yeng cái ba kentang cái jong me hoi akan cái ri cái jong i bat hoi có cái nào ba cái jala cái jong i bat haki ri jong ka perthei barok có cái nào ba namanta jong kani cái jing khang dam ko try na kam ta jong ni khnyang jingpang obasa phriang ko kra ba haki ri jong ka perthei barok ko wei try metip khamba ko kra ba ya ke ei ko kra ba ka bangi dei ban le metip khamba ko kra ke jing thmu ka jong me ko try na mar bo mi hi ko kra medon ke jing thmu ko ba na kam ta jong i wei pi wei ko try ngakar pat red akhmat jong me to ai ko kra ba ya ke ei barok ko kra ba ka bangi ngin nang yat ko kra ba ke jing lenti ke jong i kan ke sla khando ko try kra ba to ai bangin yat da ka bor ka jong me angin yat da ke jing lam ke jong me ko try wat shark in chania ala jong ka bor ko try and ko kra ngi pendam red lut yala dia ka jing lam ka bastat ka jong me ha ka mon ka ba khu ka jong me try nga kar pat red akhmat jong me hoi to kur khu ko kra ba ke ke jing shisha ka tien ke jong me ka bangi la yo man puli ko try ha ko kra ba bangi yo sngo ko kra ba ke jing shisha ka tien ke jong me ya rap ko kra bangi la ban im ban ya ru kat kum ka tien ka ba im ke jong me ba kum ta ko try nang la ban ya na ka bor na ka bor ko try kur khulam ko ji su kra ba hoi na ka man ta kin nong yelam jong ka ri ke jong i kin nong yelam ko kra ba jong ki ko kena ba jong ki kin huan ki bo pher ko try kena ba ki budan ki jingkit klik ko try na ka benta ka ba ka miat ke imlang ka salang ko try kena ba to nang penchat bor ki nang ai bor ki nang la ko try ban ya lambet ko kena ba ke ri ke jongi ha ke jing bet ke jing renti ko try kena ba to ya lam lang ko kena ba na ka benta ki nang yelam jong ki kin huan balang ki bo pher ki budan ki jingkit klik ko try kena ba na ka benta ki men siam ki bo kodor ko try ko ji su kena ba to besu apo jong ki ya ka dot not ko kena ba jong ke jing i ko ba ban shakri me ha ka man sia ma ka ba shisha ha ban shakri me ko kra ba da ka bor bat ha ko kra ba da ka man sia barok ko kra ba kum ta ban la ban penting shanya ka buram ga jong ma ko kra ba bat kum ta ko try ban la ban job ik man sia ke bo kodor shame hi ko try kur khulam ko try kra ba ha ko try na ka ban ta ka jing shakri ga jongi ha ko khubor ka bangan sakran ko try kra ba ha ka jing persyang ka long jong ubrio ko try kra ba ka jing perkhat ka long jong ubrio ko try kra
kena abah yang ada kejing penjana jong ke ketian ko long ke jong me ko kerat babah tu isen ai ko kerat babah tu pensum pensle inga ko kerat babah da ka bo jong mensim bakhu chma baki eke barok ke ben mi no na ke sentur ke jong ko kerat babah kan long ke bawan na ke ket benang ke jing isen ai ke jong me ya ba ka ketian ke jong me kan yok ban kran ning kong yang ngau be yang ha kan ke jaka ko trai kan yok ban kran ko kerat iki mensim ke bokodol ko trai ki bu yok ngau ki bas ngap ikan ko kubor ko trai kerat babah bat kom ta ko trai kerat babah ngilak ban yang ban yele ha ko kerat ke bor ke buthap jong syaitan ba jong boman ling bagi sngi ki po banang wan ke jingat lenti pilgrim jungi ha kan ke perthai ko trai kur khulam ko trai kena abha ha ko kena iki beduk batkan ki barangli ki bapang ki bestom ki bayi kendu iki jing ek bubun rukam ko trai aga yeng hospital ko trai kena abha tu isen ai tu pensat bor ki ro ko kena abha kin yo pat ikalan ban yo sngo ko khubor ke jing pen mai ke jong me kin yo sngo ko kena abha ya ko khubor ko kena abha ke ba medan man kran nam ta jong ki ro ko kena abha bat kom ta ko trai kin nang la ban yo mat pat ka bor ke jing isen ai ke jong me nem bagi sngi ki po banang wan tersitar tu da map shibun ki pop rengkang ki kilat bubun ma syam ke jing im jungi nem mai kin barong i dwai pantang tral pen jungi Jesus Christ. Amen. Akan ni keporpan ngin yo ban penkentang ye kijing aingo ya keba kum ki para benget ki lano syakanika syaka plajing aingo lingba jong kanika sunduk balabu da kebalang hang te kemat ye mani pada kani kepon ngin penkentang ye ka ko kpaji bahap neng long ke bakut ke kerteng ke jong ma akan ni kapor ko trying iwan ko kera bah ban ra akmat jong me na ka banta jong kini ki jing ai ko kera bah ye ka bakum ki para bangen ni la no chaka kam ka jong me ha ko try kena bah la ka berit na ka bakrau to ko khu to pen kentang ko try ba shkono kono ko benta ba ka balang gadon man penon kam kan long ka man seisok ker hai na ka benta ka kam ka jong me bat kam tham ko try kera bah manang la man pen roi ka manang pen roi ka gospel ka jong me manang penyar ko kena obha ek jinglap ek gospel ke jipen me ke jong me hang ni bat hakeleng satla ko pertai naduk menta syuki ata bom juko tru amen akani ko porpan in yo sngo ka special number na I Mr. Joel R. Karmudai hakani kapor ngin ai hapdeng jong pi yak instrumental balapen bet pen biang dangi bat iparlok jongi iba nil umwi
แต่กันนี้ก็ปอดเงินอย่าปล่อยเนาะสิกับบันตายกับบางเงินยาเงินเยอะบันอย่าพุสันนะกันนี้กับเตียนกับจงอุบเลยอย่ากับว่าngalah puli meneh aga bentar ka syakmat aku porwang puli sedang na katuka gospel jong u Matthias kelenong ka basau kedkhot ka ba ningkong terter kapang pedeng jong ka jingya pli jumut bagi jingya son lang hakan ka por kalong habangi pej akatuka jingja la sing la dengi pej akatuka heading ka bala tho apo akatuka gospel jong Matthias kelnong ka basau khat ka peningkong yang tu tho ka jingpen choi yo jisu katuka jingja ni la ya yos ngolut bat ngi la ya tip lut ka bangi la yos ngo bon sien ru ikan ka kubor bat let's say kalong ka jingpen kan ma na ka menta jong nilang baro hang tu la tho ka jingpen choi yo jisu ringa penwan biang ikanika yakada heading jongka yakaba ngini pej aka ka jingpen choi hapadeng ki jingtenju adang pej yakanika jingja ngi ba hadien ba lapen baptis yo jisu ngi lahir umensim bakhut ublei bau hiar kum kaparu pada wan chongru hau pada khmi ru kaktien na beneng kada ong uniu long khun jonga uba iet hau ba ngasngo ba e wat hadian baladap penbena hadian baladap pendon burom yau jisu hadian baladap ban pendap do mensim bakhut yau jisu hadian baladap penbaptis ngi hang tu kaktien jomblai ko ong kaya thu balaya lamno ya u jisu da umensim syakari klau ban pensyo ya u da usoitan bat hang tu kaktien jomblai kaya thu ba yau jisu ba u jisu hang tu ula sha jing it sau phos ngi bat sau phomien hang tu ngi i ka jingat lenti jong jisu kalong hapdeng jong ka jing tenju ni udan hapdeng jong ka jing tenju ya ka bala tenju ya u hari klau lingba jong ka jing sha jing it kikun Israel hag jia lenti jong ki la ya lenti south post nam kila sha ban tenju akar lenti ka ri klau ka jong ki south post nam na Egypt on poi sport ri kanan ni ibu jisu ru sha yakani ke jing tenju hakani kapor yakaba usha e ke jing tkan ni so thu kum ki brio lada ngim yo ya ke jing don kam ka met ke jongi ngim yo e ka bam ni so thu ngin her hakata ka bor jong ka met ke jongi bat kan wan ke jing tkan kan wan ru ke jing tlot ka met ta bangi pet ya ke jing mut jong ke jing tenju ka jing tenju kawan hangi ki brio ki banget ki bomnget ru kawan ke jing tenju la tin parang ki ong test le trials mo ki wan but kemudian kam yangi belong bangin pet baki pet abat tenju yangi ki pet katnu ngila mansha la ne kumnu ngila mansha hapadeng juga jing tenju kadon bangi ngi sha tenju kamut katnu ngilak mansha bat kumnu ngilak mansha kata di kebudon kamba ya ke bengin sungu thu ba nginya pet ya ke jingmut jong ke jing penchoi pat kadai lase ngan wan chikani ke jing pasat jingmut khandian be dei bat katuka be dei bat ka lase ka tangkum ka nuksa be dei bat katuka jing tenju ki kimi ki kpa hakapor badang sedang man yat ki kun basdang man kam mo kira bat ki penyeng kira bat ki penyeng yaki bat abala penyeng yaki ki khot yaki syakman hoi ki klung ha kata kapor kim pat nang man yat hende ki kimi ki kpa kira ki tenju yaki kenang ba kita ki
kulung kita ki kuan jong ki kena banyang bat banyan kata di kejing mut kejing tenju kata di ke nuksa sepang kejing tenju singin pet pat ik bidai bat kejing pensoi pat kadai kata ke ba usoitan ule bangi ki brio ngi penken bat le persya ya ke ke bala maham yang ngi dagi brio nuksa kema ki kemi ki kpa ki maham yang ngi but let's say ki don ki an ki kendon ya ke bala bu apok kabalang ki an ki kendon bala bu akeri ki an ki kendon bala bu aki emlang kasaklang usoitan persang ban pensoi ya ki brio bangin penken ya kita pada kujuk ko poru upensoi ban penken dan ban le persya ya ke hukum ba ublei hi ulabu habang ipet bat ngi persang ban puson bha ublei utenju ban penklan ya ke jinglong mensiem bat banang penklan ya ke jingi dei jungi bat ublei henry usoitan upensoi ban penjat ya ke mensiem jungi ngi pet ya ka shiti ke beningkong jong Petrus kelenong ke beningkong dekat ke ban rio ke ban nyau i ang tu la tho la mentak hendiat por la de don kam la penson si ya piru ha ki bobon ki jat jing tenju kenang bakata ke ba prang ya ke jinget jong pi ublei utenju ingi kenang ban prang ya ke jinget ke jongi kenang banginang la ban nang long janai ha ke jinget dei ke jongi bat ublei Henry usoitan pan upensoi ya ke ban penjat ya ke mat ya ke mensim ke jongi ni gospel jong Yohanes kelenang ke basipau dekat basipau unong tu umwan Henry tang bo unyo tu bat bo unyo penyam bat bo unyo penjat di ngalawan bakin yo ke jingim bakin yo kerhai ya karu tingi tu shai nang tu ya ke jinge per apa dengan kejing tenju bat kejing pensoi tekamba ngong menesha keman ya kapang ya kebanginya keren golong kejing pensoi apa dengan jong kejing tenju akan ni kapor ngin persang winya pet man sngotu nakani kejing yat lenti kejong Jisu habala pensoi yu uda usoitan hari klau hapadeng jong kani kejing tenju ka ba u ya lingba kejing syak tangan ke jong u ya ka saupo sngi bat saupo miet habang ipet ya kani kejing pensoi ngin pet shwa hakanu ko por bala pensoi yu Jisu la pensoi yu Jisu hakapor ba ulat tangan ba ulat telot kemen ulat tangan nomor ba ulat syak jing it saupo sngi bat saupo miet kata di kapor ya kaba usoitan ujiet ban pensoi bat kumju yang ngiru bonsien ngisyak pensoi hak jinglong dok ke jongi hakipor bangi kendu ya kejing bat kejing ele kata di kapor ke bangi ya kendu ya kejing pensoi ngin petru hakanu ke jaka lane hakanu ke benta juga jing ke jongi ngi bo yu Jisu hang ni la tenju yu la pensoi yu hari klau ni bo ngi tu hari klau ya bo yo lasi la dengi bu ya ke ri klau la dengi perkat ya ke klau ke bangi isani ta ka dei da kumboi henry ke ri klau hang ni ka dei ke jaka ri siap ya ka ba omdon ke jingdon omdon ka bam omdon mo ki ke ban ngi don kam ya ke jingim ke jongi hari siap kamdai ke besuk ke ban im but keni ke jaka ru kidon kimrat klau kidon kimrat kibala ban pen mensau ke klau ni ka thau ya ke jaka na ka benta jungi ki kristan habangi ngidon hak jinga lenti jungi bah kita ke jaka dan ke benta jong ke jing im ba soitan uyok ban pensoi ngi ke klau ka thau ya ta ke jaka ke bakum ki kristan ngim dei ban don haki jaka ke benta kaba ke hok jong ublei kamdon kata de ke jaka ya kaba ngi kum ki kristan ngin syak pensoi ngin petru kumnu
Lane haknu kurkom la pensoi. Haknu kurkom kawan kejing pensoi. Hang ni ngipet haba ujisu usyak pensoi. Kerukom pensoi yu. Kolong ba usoitan upenan kam dah kaktian kejong ublay. Ladangi la puli hang tu nang puli nang tu nak mat ngi kejong pensoi ke beningkong. Mo. Ladamelong ukun ublay. Tu hukum ikini ki mau bakin long kupu. Henry ulaya tu ba loong la tho bom tang do kupu hi ba un im ubri henry dak tian barok ke ba bina nak sentur ublay. Ngi ba usoitan upen shoy da ka ba pendon kam bakla ya ka tian ke jong ublay. Da ka ba pendon kam lane ba pen bakla ya ke ba ka tian jong ublay ko ong. Ngi nyepet ka wei ke jing pen shoy hadian ka wei pat. Indai pet yakni ke jing pen shoy ke beningkong bahaba la pen shoy yu jisu ni so thu la pen shoy yu ha ke jing don kam jong ka do. Namar bahadian bola syak jing it kadan ke jing telot jong ka met ke jing kwa jong ka do ya ka ban yo jing bam ya ban pendap ya ke jing im ya ke jing don kam ka met ke jong u. Ngiru hapdeng jong ke jing ya lenti pilgrim ke jong i. Hapdeng jong ke jing hapdeng jong ke jing tenju kebangi ngi sungtu bah hakum kini kapor kebangi yat ling ba jong kini ke klam ngi kendu ik jing ki beper henry ngi haban pej bakam dei bakani ke jing tenju ba usoitan unum yo man penshoy ngi bat bakini ke jing tenju bangi yat ling ba kam dei bangin yo kam dei ban penpoy yangi syakata bangin syak penshoy bat ban hab akapop ngi hab ban pej bah bakam dei bangin yo ya ki jing don kam jongi dah kalenti ka bom dei namar hakum kani ka por ngi ya kendu ya ta ke jing ya kendu ki jing ke jing du ya ka kamai ke kaji ki donru ki bakwa ban kamai da ka batu no ya ka hok jong ki wei dan ki bakwa ban kamai spa da ka jing die ya ki jing di la ne ki jing bam ki ba pan sniu ya ka mat ka ba penjot ya ka jing im jong ki samla bat ka ba penjot ya ka jing im jong ki brieu hi bat ka danru ka jing penshoy hapdeng ki jing tenju jong ka jing im bagi danru ki ba di no la jong ka mat wat la ka lo jong wat ya la ka jong ka long rin yang ke jong ki bat abangi keli bat abangi pertho bat abangi persang ban sngotu balai ba kilek kam ta hi ong bangi hak ban pendap ke jing don kam jong ka jing im hagini ki sngi ki bomenta ki bun ki ba pelong ho ot ya ka ba em bat em ya ka ba ho ot kum ki brieu bon sien ni syak ban shoy bat pen kala kupu ya ki bom long kupu ngin pej ya jing penshoy ke baat ha ka ba ujisu ha ka ba ya ujisu la ra ha ka dong jang ke temple usoitan la penshoy ong lada melong ukun ublay tu penno ya ladi ka jing penshoy ni ka kentian jong jing penshoy ka dai tu penno ya ladi nabala tho un ai hukum ya ki angel jong u sapang jong mi bakin ra ya me ha ka kti jong ki bayok kumnu mejentut yala ka kejat ha umau hang ni usoitan utunju ya ublay ba ublay un pa ya ki angel lada ujisu penno iladi kabomut ba unle ya ka ka ba usoitan umon kata deka rukom penshoy ke jong usoitan bat ngi habban pet bai la di ba yo ngi hab akum kata ke jing syak penshoy kani ka ju ka rukom penshoy ka ba usoitan upenshoy yu jisu hakapor ba udon hakapor Ashwa bu unya akalenti shakat habo hakapor bu udon habo shwa bu unya akalenti shakat ding pna hakapor bu udon halo ka ding pna yakaba la penshoy yu hakani rukom boong ladam melong ukun ublay tu hierno nakata
tu hiarno nak tu keding pernah. Upen syairu ula penim ya kiwei yala di pleng umla ban penim. Lada melong usiem ki Israel tuun hiar menta nak kata keding pernah tingin nget ya u. Kani kerkong pensyai ketika juk kejing pensyai hakapor bau Jisu un sedang ke ministry ke jong u. Bat kedai ke juk kejing pensyai haswa bau Jisu un pendap ya ke ministry ke jong u. Kani kejat jing pensyai kalong ban tenju yu blai da kejing la jongi. Ha kejing em ke jongi ni syat ni kawan gani kejing pensyai ban tenju yu blai da kejing la ke jongi. Bala dangi la ban le kumni u blai un le kumta. Ni tenju yu blai kumta. Hinrei ni dan kamban sngotu ba ya ke barok ke bangi ngila kadi ba u blai u pan la. Namar ka ketien jong blai na po ka gospel jong Yohanes kalau nang ba khatsan dekat ke basan boong klem manga phimla ban le ai ruem. Kani di ka jing shisha. Bat ka bangi dei ban le kalong ban pendam lut yala di ha u blai. Bat bun na kinohing kai ba bakla ki pendan kam da ka bashim na ka ketien jong blai kamba usoitan ule ye Jisu. Baladangi long ki Kristan badap jinget. Ngide ban la ban le kumni bat kumtai. Henry kim ya thupat ba u Jisu ula job lupa ya ka perthai. Na ka benta jonga na ka benta jongpi. Bat ka bang don kam ban le kalong ban IT bat ban shania ha ka jingi lam jong u. Ni pet na po ka gospel jong Yohanes kalong ka ba khan ri khat ka ba lai pulai. Ha kata ka perthai pinyo ka jing penyo ke jenjar. Henry tulong slurpi naba. Tulong slurpi ngala job ya kata ke perthai. Ngihap an pikir bah yo ngihap ha ke jing pensyai ki bathau ban penjat ya ke mensiam jongi. Namar ban yo ya ke beneng. Munsian mentangi i kejing penkulmari kejing mucuk perkat jengki beriau jengki benget aku mungkin sengi ke mentah ya kalong bangi perkat ya ka bangin yo ya ka beneng kum ki benget Henry ngide man kan mau ke ni ban yo ya ka beneng kam dei da kejing la kejing le ke jongi Henry ya ka beneng ka de kejing ai ke jong ublei ya nga bat ya pi ya kejing kerku ba ublei ulabu na ka benta jongi onom dan bala ban sim tani ban kni no na ka kti ke jong ublei ya kejing pen ma ba ublei ulabu ba ublei ula ai na ka benta jongi onom dan bala ban sim no Henry kebedan kam yangi ban le kalong ban nget ban sngongu ban yaine ha kejing i ke jong u Isaiah kalenong ke bas khat saud khat ke ba arpenyo nomor utrai kipat ulatmu te uai uman pendam no eka ya ka kti jong u ru ulah kener te uai uman penkenran ya ka ngin pet ya kani ka jing pensyai ke balai hakaba la pensyai yu Jisu ba usoitan la sela fi pulie nak tu ka ktien ke jong ublai nak tu ka benta ke bangala pulie menne usoitan upen i ya ke hima ke perthai baro. Kabo usoitan uthau kalong ban pen bakla. Ban pen bakla ya ke jingtmu ba Jisu uwan sangan ke perthai. Jisu ke jingwan jong Jisu kalong ba un a yangi ya kata ke hima ki beneng. Om ya ke hima jong ke perthai. Ngiru ki banget hak jingat lenti jongi ngidon kam bat ngi kwa shibun ki e Henry kabadon kam bhai ngi kabadon kam bhai ngi kalong ban sngotu ba ublei ukwa ngi bangin wat shwa yakahima ublei bat ka ktien jong ublei ng gospel jong Matthias kalong ban ri khat balai pulai ong wat shwa yakahima ublei bat ki e baro ansa ailang tam hangi kani dei ke ke ba Jisu ya ka ba ublei ukwa nangana pi. Ho ya kani ka perthengi ni dan shibun ki jing don kam ka bangi ngi don kam. I don shibun ki jing kwa ka bangi ngi kwa.
Henry ujisu te ukhat ingi bangin wat shwa ya ke hima jong ublay jong ka kendo usaitan upersyang ban pen bakla dakaba wanra ya ka mensim jong ka jing sarong habangi le ya kanu kababha bat bangi shimno ya ka buram shaladihi uwanra ya ka dotnu jong ka jing kwa spa ka jing kwa bor bat buram bakan japerthai ha ka jing trekam ha ki benta bo pher ha ka imlang ka salang ha ka sinchar ka khadar bat wat ha ki kam jong ka balang usaitan upen shoy bat upersyang ban pen bakla hoot ka jing shisha ka long ba ban sha pen shoy kamlong ka pop henrei bangin ngom ha ka jing pen shoy ka kelalong bangin le pop tingin ya pet kumno ujisu ula ban job nginang na ujisu kumno la ban job ya kani kijing pen shoy upen lech por ka baning kong upen lech por ha ka jing duai bat ka jing slong bat ukpa bah baneng ya kani ngi yu ishai hashwa bo ujisu unya ya kalenti onlet kalenti sheding pna upen dam ha ka jing duai hapok per Getsemani ujisu uhikai yangi ban duai ban lat na ka jing pen shoy namar usngo thu kamlong ka basuk ban lat kamlong ka basuk ban lat na ka jing pen shoy uhikai yangi ki banget da ka bo ubu ha ka jing duai ka jong utrai ya kani ka bentah ka bangila ban yu i nak pok ka bangila ban puli nak pok ka gospel jong Matius kalnong ka ban riu khat ka bakhat lai tu ka bentah bo ong tu wat yalam yangi sya ka jing pen shoy ru namar ujisu utip bala da ngingat ka jing pen shoy kamdai ka basuk ingi ki brio ban lat ujisu hapo keper Getsemani ngi i hapo Matius kalnong ba arpun riu khat ba sapu yu ong tu sharai bat tu duai ba pin omlet chapo ka jing pen shoy habang iyat ak jiyat lenti ki jongi ki jing pen shoy ki bobon kinwan ka jing im ka jongi kinwan bon ngai ka don kamingi bangin pen kre yaladi hashwa bangin mi nalaw jong ka yeng ka sam ka jongi ban duai ke kani ka jing duai ba ujisu unda ublei unda un keringi bangin lat na kani ka jing pen shoy bangin lat na kani ka pop bangin lat ban hap apo jong ka pop hoi ngin kendat kendiat na kani ka ba na kani ka phang kendiat ya ka bangin pet kendiat abai dei bot ni kunyang jingpang corona COVID-19 bat kilat jingda bangidon ublei ukhot yangi kibrio banduai ha ka gospel jong Matius long ba nyau khat ba nyau ngi ba ujisu hang tu hikai yangi bangin pan uhikai yangi bangin wan uhikai yangi bangin tiet akhmat ka jing isnai hadwar ka jing isnai ka jong ublei bat ngadan man khat iki prabangai bahaba ula ai ngilapan ula ai habang ngilawat ublei ula penpau bat ngila shem habang ngila tiet bat ublei ula pli ya kedua jong jing isnai na ka menta jongi te kamdei yangi bangin ong em ya kilat jing isnai ya kalat jing ada ba ublei ula pli habang ipan ya jing ada ublei u ai hangi ya ka jing ada ngin persyang man sngau thu bhai ka ni ka bentai ka ba ujisu hikai na tu ka gospel jong Matius kalnong ba nyau khat ba nyau du khat ar bo ong balada ukhun jong u upan ya ukpu nang ni nakman lani u ei uban lani u ei ubrio uban api lada ukhun jong u unpan ya ukpu uban ai da umau ho u ngilapan no ublei ya ka jing da ngilapan no ublei ya ka jing pen khia ngilapan yo ublei ya kata ka jing pelat atau pitrai ublei ulong ublei ubam sengawi ke jing duai ke jongi habang ipan ya ke jing da u ai ya ke jing da ka bo usoitan yang ringin pait hang ni
Usoitan upersang ban pensoi. Ong. Kabo usoitan ule kalong. Bau ai da umau jong ke riklau bat upa penkelak pu yangi. Usoitan uai da ke jing hikai bomdon ke jing shisha bat upen kulma ke jing mut jing perkat jong ki brio. Kat adu ki bubun ki sya elam bakla bat kim kwa syu bandon ke jing dai para brio ha ke imlang ka salang. Kim tre ban shim ki lat jing da ki ba ublehi ula ai ke jing start angi ki brio ban lat na ke ni ke klam. Kektian jong ublei na po ka shiti sekinong Hebrew kalenong ka basaw kat ka bakat nriyo boong namar kata tie nginyawan hajan da ka jing slur ha ka ket ka jing ai bangin yo pediang ka jing isen ai bangin yo syam ka jing ai ya ka ban yarap ingi ha ka por bodan kam ladangi pet hang ni bangin yo pediang ka jing isen ai ngi hapan wan hakmat jong blei da ka jing slur henry ngi yo iya kini ki por ke bomenta ngi dap tang da ka jing tiang ublei to ai ka men siam jo ka jing slur henry ha kini ka perthai ka bomenta ngi i dap tang da ka jing tiang dap tang da ka jing pensiap tiang bala dangi lek kumta kan long kumta ba dangi lek kumni kan ja kumni ka don tang ka jing pensiap tiang henry ka tiang jong blei ka ong namar kata tu ngi nyawan hajan da ka jing slur haka ket ka jing ai ngilej akmat jong ublei bat habang ngila lej akmat jong ublei ngiyok pediang ye ka jing isen ai ka ketian jong ublei ka ongkom ta ngi pediang ye ka jing isen ai na ublei bat ngin yo syam ye ka jing ai ye ka jing ai jong ka jing pen khia ngin yo syam ya ka ban yarab yangi haka por badan kam ladangi ong ba mentakas ngi kan slam bat ngi mi na la jong yeng bat ngi ong ngi nampat ra ka syatri henry ngin sa syim andala slap ke ik banja kolong ba andala lap uslap klempap ngin hak banchi ngi hak bansha ya uslap namar kat ban poi kata ka syatri kat bangin lit syim ka syatri ka jing jur jong uslap kan lap bat kan penchi yangi ngin pet so ik pang ka baar kebenta ka baar ba kumno ujisu ula banyele persya ya kani ka jimpen choi jong soitan ujisu hangni ushim ujisu hangni umshim la pendon kam ya ka bor ka jinglong blai ka jong u hangni ka kendau ha ka bor bala penchoi ya ujisu umshim la pendon kam ya ka bor ka jinglong blai ka jong u namar ba kum ublai ula lado kwa ban pen kelak pu yo tok ma ula lado peno eledi onam lelei balada uong ngangalong utrai jo kani ka utrai jo ka beneng bat ka kendau usoitan unum la ban le ai hinrai ujisu hangni utip yala ka jong ka thong ka jong utip yala jong ka jing thumu ka jong ha ka jiat lenti ka jong bat ngi i ba ujisu hangni ujob da ka ktien ka jong blai ujob da ka bo uong ya ka e ka bala tho ka ktien jong blai ong la tho bom tang do ku hi bo un em ubrio henrai da ka ktien barok ka bo mi no na ka shintur ublai la tho men om tanju yo trai bo ublai jong mi na bala tho men mani yo trai bo ublai jong mi tang yo u hiru men shakri kani ngi yo i ba ujisu ujob ya ka jing penchoi jong soitan de da ka jing twai ujob de da ka ktien ka jong ublai ta kum ta ka don kam yangi kum ki banget dan kam yangi ki brio bang ye kendu abang ye kendu ye kini ki jing abang ye kendu ye kini ki jing le abang ye kendu ye ka jing tenju ka jing duk ka jing tan ka jing kerdu kam ka jing bam sap ka jing le bor bat ka jing ban bor bat kat ba ngidang dona kani ka riklau habangi yat ya ka lenti ka jing tenju ngi hap ban yai dwai ngi hap ban yai puli na ka jing sha ka ktien ka jong blai khanang banginam sha ya lam bakla bat ka ktien jong blai ka ong na ka shiti shagi Hebrew kalan nong ka basaw kat ka bakat ar
Namar kaktiin ublay ka long ka ba im, bat ka badan bor, bat ka ba kamnap, ban ya kanu ka white lam, arliang serti, bat ka ba pay, hadu ka ba penklat, ya ka jing im, bat ka mensim, ya ka mat, bat ya ka clench yang ru, bat ka ba bishar, ya ka jing mut, bat ka jing tumu ka tok not. Ketan kam ingi bangin puli ya ka jing sisa kaktiin ka jong ublay. Ka ban yarap ingi bangin la ban bishar, bangin la ban sungutu, kanu ka bangi day ban le, bat ka ay ka bangim day ban le. Hapadeng jong kani ke jingdum, kabadan kani ke pertai ke jingdum juga jembut ceperkat ke bang ngim tip bat ngim sngotu ke ai bang ide ban le, bat ke ai bang ngim dei ban le. Tengin pai ke ketien ke jong ublai. Kembang ilai I hapo ke jing roi sam ke bashis pak khat khandai khat ke bashis pak san bo ong ke ketien jong mai kalong ke syarak iki kijat ke jonga, bat ke jing syai ke lentian ke jonga. Tukum tak kadon kamingi bangin puli ke ketien ke jong ublai. Ngidon kam bon sngotu ya ke ai ke bla tho ke ketien ke jong ublai. Buat bangila ban job ikni ke jipen choy jong soitan. Abang ipet ublay ulabu yo uding adong ha keper. Ulabu yo uding adong ha keper eden. Ban tenju yo brio. Henry usoitan uwan ban penchoy yo brio. Ngidan kambon sngotu bah. Bah apeng ke jingat lenti ke jongi ke jing penchoy kan wan. Apeng ke jing tenju ki bebun ke jing penchoy kan wan. Ngikom ki brio ngingat hak shibun ke jing pensyai. Ngi ur ngi hap ngi kelon. Henry nganget ba ublay nadu haswa bo unbu yo so adong hapok keper eden. Ublay ula pengkrek lupa ya kalenti ke jing penem na ka menta jungi ki brio. Ula thau lupa ya kalat jong ke jing penem na ka menta jungi ki brio. Nama bo ublay utip Nomor ulong nong tha jungi. Utip ya ke dok nuat ke jungi. Utip ya ke jembut perkat. Utip ya ke jing la ba ke jing bomla ke jungi. Bat ulah tau lupa ya ke lat jong ke jing pelat nak kam ta jungi. Compare kat nu ngila syak pensoi bat kat nu ngila ngam ha ke jing pensoi. Jong usoitan. Kebadan kam yangi bangin le kalong ban pai shu jisu bat ngin kela ke bomut bat ban IT thamai le dia. Syaublay. Namar kata ka siti syakinong Hebrew kalau nong ba ad khat pra. Namar kata hakaba mauhi ulasha habala penshoy yu ulaken banyarap kita kibla penshoy. Ujisu ulak banyarap yang ngai pi. Ublay ulak banyarap yang ngai pi bangin lat na kani ke jing penshoy. Ka ketien jong ublay naka sti ke baningkong sinong koren kalenong ka bashpaut khat ka bakhat lai ka ong ka jing tenju kam shim langat hangi kam shim langat api henrai tang ka ba ubri ula ban sha henrai ublay ulong ubala man shania uban om sha ba an tenju ipi tam ya kata ya ka ba phila henrai ringkat bat kata ka jing tenju un tharu bat ya ka lat ban lat khnang ba phin la ban sha ya ka kaktian jong blay kay kran shai bangidon ha kani ke jing tenju henrai ublay uplay ka lat kalenti ublay ukwa ban pelat jingi bat kebadan kam ingi kalong bangin pai shu ngin IT ya ke jing lenti ke jongi ha u bat ublay ula ban pelat chiliang yangi ni don ha pedeng ke jing tenju don na pedeng jongi ki ba mat ya ke jing tenju bai dei ke jing pang ke jing sitom dan ki ba mat ik jing tenju bai dai ke jing du no ik ba iet ki ba thon dan na pedeng ki ba ikendu ik ba du om tang iwei hre ar lai ngut na kala jong na ka yeng ka sam ke jong ki na ka banta jong ni ke jing tenju nam ta jong ni ke jing e nam ta jong ni ke jing pang ka badan ka besar ke ni ke ri jong ka perthai bar ka wei ni yat ling ba jong ke jing tenju hre wat ai bu soitan un pen shai ngi wan pen chinga ngi na ublai ni to ai begini ke jing tenju kan long kemba kaktian jom blai ko ong bahkan long ka ba pen prang ni ke jinget ke jongi bangin nang don kata ke jinget winang don kata ke jinget dai ka ba jan bot unong pen em jongi khnang bangin la ban nang poi ban kot chabat chakata ka thong ya ka ba uji su la bu na kamta jongi ublai na kamta ka burom jongu amen. Dengan poi syakaban penwai no ya ka
ni ke jing syakri jong ngi oblei ha ni kapor ka bomenta ngadan ban ai kublei na ka benta jong kinong ishim benta baro naru I organist I nong ilam ngi jing ruai I nong ai ka special number hot ikini ki ba one rap bat kini I ka team ka jong I ba Kevin ni ba penbet ya ka jing bit jing biang nam ta jong ka sound ublei un kurku ublei unang penchat bor ublei unang yarap pi bang nang la ban le khamha bang nang la ban pendan burom ya ka kerteng ba em jong ublei lingba kini ki sap ki talan bo ublei u ai pi ngin penwa no ikini ki jing shakri blei ka jong I da ka jing roi ka ba laispa khandai pu khandai na ka ba thamai ba laispa nyo punyo na ka ba rem but adian jong ni ki jing roi an kerpat ye I pastor ban pelat yangi da ka jing kurku penwai Try ngi ai ngo yeme nama medon bat ngi lemba gane ka por jong ka jing syakri lang yeme kum ka balang. Try is nei ban kerkhu ki benta baro jong ka jing syakri. Hoi ngi ai ngo ka ktien jong me ka bangi osnyo. Kerkhu ru ka ktien jong me ka balabet pedang jongi. Yarap ai bor ngi bangi la manang pentrei kam ka jing im jongi. Ngi duai ba men kerkhu ye ba penchai. Ya ka yeng ka sem jong I nang ai ka jing ko jing kia ka bor ka jing start. Hoi kerkhu ya ka jing trei jong I ki kam. Bad ya ka jing syakri ka jing ya trei ka balang ka jome. Tunang pendon kami I na ka benta ka burom ka jome. Turai kerkhu lang yang I baro ki prabengai jong ka balang. Hoi ki wei de ki bayo I ki bayo snyo ki basngap. Ya ka ne ka ktien ka jome. But ya kani ka program jong ka balang. Ha ka buwai no tu ai ru ka jing ai turai jong I Jesus Christ. Ka jing I ka jong play pa na bom jukut ka jing slok ka jing pentengen ka jing pensai bor mun sim ba khoi. Tu ai ba kani lai hawe play kin sa bat ngi kum ka balang jom me hang ni. Lembat ki riu ngai ru khoi ki badon saudong jong kani ka perthai. Nadu mentaj ki bom jukut ru. Amen.